Hello paralok baroh, nga pdiang sngewbha biang ïa phi iwei pa iwei i subscriber ba ïeit ïa jong nga, kiba ju kyrshan ïa nga man ka por. Khublei shibun ïa ka jingbha jong phi. Te paralok, kumba phi la tip, u Lam u la isih kynsan kynsan ïa i Eva bad ka kmie Eva bad ka kmie la jong. Te Eva i la ïam bad ka kmie u Lam ka ong, khun, don ba shim kabu ïa ka jingpang u Lam. Ngi dei ban wad bad ïathuh ïa u Lam ba u shah ïalam bakla. Kumta i Eva i la rai ba in ïalam biang ïa u Lam sha ka lynti babha. I la sdang ban plan kumno ban leit ban ïathuh ïa u Lam. Te ki sdang ban wad ïa u Lam bad kim lap, kim tip shaei u Lam u leit. I Eva i ïam marwei marwei, i saphi i kdup, i ong, sngap seh Eva, pyneh ïa la jong, nai sngewsih, nai ïam kumne. Te u Lam pat u la shong bad kawei ka kynthei kaba kyrteng ka Aiti. U ong u Lam ïa i Aiti, khublei shibun Aiti, lada phim don ma phi te nga la ngop bad ki briew ba sniew. Ngan siew kylliang kumno Aiti ïa ka jingleh bha jong phi? I Aiti i ong, ym lei lei phi ba ïeit nga, nga ïeit palat ïa phi. U Lam u ong, ngi kynduh kumno Aiti? Nga bad phi ngi ïa ïeit bha naduh ba ngi dang rit. Bad ngi la ïa kular iwei ïa iwei ba ngin ïa sah lang ynda ngi la heh. Bad phi pat phi la ïeh noh ïa nga namar ka spah. Phi la ïoh ïa ka briew kaba riewspah kaba kyrteng ka Eva. Phi kyntait ïa nga, phi pynmong ïa nga, phim pyrkhat ïa ka jingsngew jong nga. U Lam u ong, shisha seh Aiti, nga long kumta ka jinglong nga barim. Nga long briew uba bieit spah haduh katta katta. I Aiti i ong, hooid ken, phi leh beiñ bha ïa nga. Mynshuwa i Aiti i ak ïam. U Lam u mut ba dei shisha kumta. U ïam bad ka Aiti ruh ka kmen ba u Lam u la ngop ha ka jingthok jong ka. Ynda la thiah u Lam, poi phone ha ka Aiti, ka phone kata ka briew ka bym tip kyrteng. Ka ong, long kumno shatu? Ka Aiti ka ong, kumba ngi plan ka la urlong. Kata ka briew ka rkhie bad ka send 10 lak ïa ka Aiti. Ka ong kumne, peit tu, nga la send ïa pha 10 lak. Leh kumba nga ong, phan sa riewspah kloi. Ka Aiti ka ong, hooid kong, khublei mo. Kata ka briew ka ong, wat ailad ïa utu u briew ba un dih utu u dawai ba ai ki doktor. Pha sngewthuh? I Aiti i ong, hooid kong. I Aiti pat i ong, phi don daw aïu bad u Lam? Kata ka briew ka ong, pha nai kwah tip, pha shu tip tang kawei, mynta u snem pha la riewspah. Shu leh kaei kaba ong bad kynmaw, tang shu bakla te ngam sngewtynnat. Bad ka Aiti ka ong, hooid kong, ngan leh kumba phi ong. Kata ka briew ka buh noh ka phone. Ynda la step, ka Aiti ka leit ai sha ïa u Lam ha jingthiah. Ka ong, Lam, shim ba ïeit, dih shuwa kane ka sha. U Lam u kylli, ki bahaïing ïa nga shano, kim wan peit ïa nga? Ka Aiti ka ong, phi dei khun swet Lam, nga ruh kajuh. U Lam u ong, long Aiti, phin batai ïa nga naduh ba sdang, balei nga ïoh pang kumne? Ka Aiti ka ong, dei ba phi ïeh ïa nga, phi leit bad katu ka Eva, katu ka Eva pat ka ïeh noh ïa phi. Mar sngewkynduh bad u James, para ba riewspah. Phi pat Lam, phi dih la ka bih bad sa long kumne ïa phi. U Lam u la bitar bha ïa ka Eva bad ka Aiti ka thok, phi tip Lam, lada ngam wan nga tu ka sngi ha ïing phi, phi la ïap. Bad mynta nga dang siew sah ka lun ba phah sumar ïa phi ha hospital. U Lam u peit ïa i Aiti, u kdup ïa i bad u ong, map Aiti, nga la pynmong palat ïa phi. U ïam sngewsih marwei marwei. U Lam u ong, ïa i briew iba ïeit hok ïa nga, nga leh beiñ haduh katne katne seh. Ngam kheiñkor khyndiat ïa phi ruh Aiti. Nga sniew haduh katta katta seh Aiti. Nyngkong u Lam u ïam, u pan map na i. Um tip ba ka Aiti ka shu thaw ka story ban pynngop ïa u. Ka shu ak ïeit hajan jong u. Ka Aiti ka ong, ym lei lei Lam, Nga ïeit te ïa phi, nga lah seh ban buhnud ïa u briew ba nga ïeit. Kumta u Lam u kdup ïa i Aiti. Ha ïing pat, i Bah i la lynga ïa u Lam. I shu ïam beit man ka sngi. Namar la don lai bnai um lap ïa u Lam. Ki la wad kylleng kylleng. Ka kmie u Lam ka la duh jingkyrmen. Ka kmie i Bah ruh kumjuh. Baroh arngut ki ong ïa i Bah, khun, nai sngewsih shuh, u Lam um wan phai shuh. I Bah pat i ngeit, i ong, ap mei, ngan wad beit ïa u haban da shem, namar nga ïeit palat ïa u. I Bah i shu ïam marwei marwei. U Syiem jong nga, Mynsiem jong nga, ïarap ïa nga, ïarap kloi mynta. Marwei mynsiem, nga sngew lynga, nga sngew ba jingpang, dohnud ruh ka dang. Ki shah batai, ka khlem ka jynjar, ïarap kloi ïa nga, ban lait na jingah. Katba u Lam bad i Aiti ki nang ïasah lang, i Aiti i la shoh jingïeit shisha ïa u Lam. Namar u Lam u long u briew uba bha bad u briew shisur shidur. Te kumta i Aiti i ong ïa u Lam, Lam, ngi la dei ban ïashong lang noh. U Lam u ong, hooid kein Aiti, ngam kwah shuh ban pynjynjar than ïa phi, ong u Lam. Hangta poi phone biang kata ka briew ka bym tip kyrteng. Ka ong, u Lam u leh aïu? Ka Aiti ka ong, i shongkai. Te kumta ka briew ka ong, wat ailad ba un kynmaw kaei kaei kaba la jia ha jingim jong u, pha ïohsngew. I Aiti i ong, hooid kong. Te hadien katto katne bnai, katba u Lam bad Aiti ki nang ïaid kai ha surok, ïohi u James bad u phone ïa i Bah. U ong kumne, i Bah, u Lam nga ïohi u don shane sha sor. I Bah i la kmen bad i ong, bud dien James ïa u bad wad ka jaka sah, haei u sah. Nga ruh nangne na shnong nga la mih. Kumta i Bah bad i Saphi ki la ïa mih na ïing ban leit sha sor ban leit wad ïa u Lam. Te kumta u James u la bud dien ïa ki bad u la lap ba u Lam u sah bad i Aiti. Kumta i Bah, mar shu poi ha sor, i phone ïa u James. James, phi don haei? U James u ong, nga don hangne, wan. Kumta i Bah bad i Saphi ki la leit ban rung ha ïing i Aiti ryngkat bad ki pulit, ki doktor kiba sumar ïa u Lam ha hospital. I Aiti i la tieng bad i sngap, im ong ei ei shuh. I Bah i kren ïa u Lam, i bat ïa ka kti u Lam. U Lam u kyndat ïa ka kti i Bah. Hangta i Bah i ïam bad i ong ïa i Aiti, phi kham ai ne ki dawai kiba dei ban ai ïa u Lam? I Aiti i ong, ngam tip ei ei re shaphang kita. Hangta jaw ummat i Bah. Ban klet ïa phi da lei lei ngam lah, namar jingshah kynmaw ïa nga phi pynsah. Ba ïeit na phi ngam lah ban kiar, namar nga la test kher ïa la ki kular. Te kumta ki pulit ki la rah ïa ka Aiti bad mano ba don kti lang ban leh kumne ka kam. Te u Lam u la bitar ïa ka i Bah bad i Saphi bad u James ruh kumjuh. Hynrei ki doktor ki pynsngewthuh ïa u Lam. Hynrei u Lam um kwah ban sngap ei ei, namar u la ïeit ïa i Aiti, u mut ba i Aiti i kham leh sniew ei ei ïa u. U ïam bad u shong habar police station ban ap ïa i Aiti. Wan i Bah, i kren, i ong, Lam, phi la shah ïalam bakla, ma nga i briew iba ïeit ïa phi. To pyrkhat, to kynmaw bha ïa nga, ma nga te i Bah. Te u Lam u peit ïa i Bah bad u jaw tang ki ummat, u ong, balei nga peit ïa phi nga jaw ki ummat? Hangta ki pulit ki pyni ka video ba phla hok ka Aiti ba ka ong, don ba ai pisa ïa nga ban pynbieit pynngop ïa u Lam, ban ïalam ïa u sha ka jingsniew. Hangta u Lam mar shu ïohi kata ka video ba phla hok i Aiti, u kulan hajuh, um tip briew shuh. U James u phone ambulance bad kit beit ïa u sha hospital. I Bah i la tieng bad ïam habar hospital. I Saphi i la phone ïa ka kmie u Lam bad ka kmie i Bah. Te katba i Kynjai i dang shongkai bad i paralok ha ïing, ïathuh khana, i kyllon kynsan kynsan bad ka kmie i Kynjai ka la ïalam ïa i sha hospital. Hadien katto katne kynta, mar syn kyndit i Kynjai, bad ka kmie i Kynjai ka ong, "Doktor, i Kynjai i shitom biang ne?" Ki doktor ki ong, "Em kong, phim tip seh balei i kyllon mynne?" I kmie i Kynjai i ong, "Em." Ki doktor ki ong, "I khun phi i kyllon namar ba i kham bam ei ei, i tlot bha. Shuwa i la pun khyllung twins." Hangta ka kmie i Kynjai kam nang leh ei ei shuh, ka shu ang. I Kynjai haba i tip bad i ïohsngew ba i la pun khyllung jong u Lam, i kmen bad i ïam marwei marwei. I la kmen palat haduh katta katta bad i la rai ba in sumar bha i lajong bad i khyllung ba don ha kpoh jong i. Naduh kata ka sngi i la sdang ban sumar bha i lajong bad im ju sngewsih shuh. Naduh kata ka sngi i kmen ba i la pun khyllung jong u Lam. Ha hospital pat u Lam um pat kyndit. I ba i shu ïam namar ki doktor ki la ong, "Wat pynsngewsih shuh ïa u Lam." Mynta ki doktor ki ong ïa i ba, i Saphi bad u James, "Nangne shakhmat phi hap ban peit bha ïa u Lam. La lai bnai u Lam u khlem dih dawai." I ba haba i ïohsngew kumta, i ïam, i sngewsih. Ynda u Lam u la kyndit, i ba i kren ïa u Lam ha hospital. U Lam u ong, "Khot ïa i Aiti." I ba i ong, "I Aiti i don ha ka kti jong ki pulit. I Aiti i shu pynshoi ïa phi Lam, i shim kabu ïa ka jingpang jong phi." U Lam u la sngewsih haba u kynmaw, "Tang na bynta ka spah i Aiti i leh haduh katne katne ïa nga." U ïam hangta ha hospital. Kumta poi ka kmie u Lam bad ka kmie i ba. U Lam mar syn ïohi ka kmie lajong, u peit sah, wan soh ki pulit bad ki ïathuh lut ïa ka jingshisha. Namar ka Aiti ka la phla lut. Kumta u Lam u ong ha lajong, "Tang na ka daw 10 lak nga shah lehkai kumne. Mei, mano kata ka briew ba ai kumta ban pynsngewsih ïa nga?" Hynrei ki pulit ki ong, "Ngi dang wad bad ngim pat lap ei ei, namar kata ka briew ka dei kaba shalak palat." Kumta u Lam u ïam marwei marwei ha hospital bad i ba i kdup ïa u Lam. I ong, "Lam, peit, phi la tip em ka jingshisha? Mynta ma ngi ngi dei ki briew kiba ïeit hok ïa phi. Itai i dei i mei phi." U Lam u pan map lut na baroh bad i mei lajong ruh kumjuh. Itei i Kynjai pat i kmen marwei marwei. Haba u kpa u ïohi ïa ka khun lajong ka kmen, u um ka mynsiem bad u ong, "Khun, map ïa nga, nga la bakla. Ngam kheiñkor ïano ïano, khamtam ïa ki briew kiba duk." I Kynjai i ong, "Me lei pa, nga kmen ba phi la sngewthuh ïa ki jingbakla lajong." Hangta i Kynjai i peit ka dur u Lam bad i rymmuiñ marwei marwei bad i Kynjai i la rai ba ha ka jingim jong i in shong suk tang bad ki khun jong i bad jong u Lam. I Kynjai i pyrkhat marwei marwei bad i ïohthiah la ka ïohthiah hangta ha jingthiah haba pyrkhat. Bainong jong ka jingïasha dei ka jingsuk. Mommy, mommy, I love you. Daddy, daddy, I love you. Mommy, mommy, I love you. Daddy, daddy, I love you. U Lam mar syn kyndit ha hospital u ïam. U pan map biang na i ba, na ka kmie i ba bad ka kmie lajong. Bad ka kmie u Lam ka ong ba u Lam u dei ban ïateh ktien noh bad i ba. Te kumta u Lam u ong, "Hooid mei." Te hadien ar taïew poi ka sngi ba kyrpang u Lam bad i ba. Bad u Lam u la pyndeng sati ïa i ba bad ki la ïadep ïateh ktien. Kumta baroh ar ïing ki ïakmen bad u Lam bad i ba ki ïakdup. Namar i ba i ïeit palat ïa u Lam bad u Lam ruh u ïeit palat ïa i ba, namar u la sdang ban kynmaw suki suki ïa i ba. Te ha kawei ka sngi katba u Lam u dang shong pyrkhat marwei marwei, namar u kwah tip mano kata ka briew kaba pynjynjar ïa u, kaba ai pisa ïa i Aiti. U Lam u wad jingtip kylleng kylleng bad um lap satia, namar kata ka briew ka dei kaba shalak bad kaba stad haduh katta katta. Wat ki pulit kim lap dak satia shaphang jong ka. Katba u Lam u dang shongkai ha kawei ka dukan, poi phone i Aiti bad i ong, "Lam, map ïa nga, nga khum ïalam bakla ïa phi tang na ka daw ka spah." I Aiti i ong, "Phi lah Lam ban map ïa nga?" U Lam u ong, "Hooid Aiti, ngan map ïa phi. Tangba sngewbha seh, batai mano kata ka briew ba pynjynjar ïa nga kumne. Haduh i mei la jong ruh nga kren beiñ. Ïa i Iba ruh ngam kheiñ kor khyndiat. I Aiti i ïam bad i ong, kat ban poi phi shane te lam, ngam thikna shuh ba nga dang don hangne ha sla pyrthei. Nga la buh ïa kiba donkam phi ha ka jaka ba phi sngewtynnat bha ban shong por ba ngi dang don ryngkat lang. Bad phi sa wad bha phin sa lap. U Lam u la tieng, u ong, balei Aiti phi kren bieit kumta? I Aiti i ong, katu ka briew kaba phah ïa nga ban pynshoi ïa phi ka la byrngem ban pynïap noh ïa nga. Shuwa ba ngan leit nangne pyrthei, nga kwah ban pan map na phi. U Lam u ong, call pulit se Aiti. I Aiti i ïam bad i ong, nga ïeit palat ïa phi Lam. Mar shu ong kumta, don ba bom ïa i Aiti nadien bad i Aiti i kyllon hajuh. Ka phone ka kot kynsan. U James u la phone pulit, u la batai wut wut kaei kaba jia. Ynda ki la ïa poi sha ïing i Aiti, don tang ki pulit. Bad ki pulit ki ong ba i Aiti i la don ha hospital namar don ba bom ïa i da u nar na khlieh. Kumta u Lam, i Iba bad u James ki la ïa mariah wut wut sha hospital. Mar shu poi u Lam, i Iba, i Saphi bad u James ha hospital, i Aiti i ap sa tang ïa u Lam bad i ong, Lam, map ïa nga. Nga lehkai ïa phi, nga pynmong ïa phi tang na bynta ka spah. Nga la leh ïa ka kam kaba sniew. Phi lah Lam ban map biang ïa nga? U Lam u ïam bad u ong, nga la map ïa phi Aiti baroh kiba bakla. I Aiti i rkhie bad i ong, nga la ïoh ka jingsneng phi mynta Iba. Map ïa nga mo Iba, nga pynsngewsih ïa phi ruh tang na bynta ka spah. Nga khlem pyrkhat shuh ïa ka jingsngew kiwei. Nga la bieit ïa ka spah ha kato ka por. Bad nga mynta nga la ïoh ïa la ka jong ka bainong. I Aiti i ïam, i kynmaw ïa ka kmie la jong bad i ong hangta ha hospital, Mei, Mei, map ïa nga. Nga khlem lah long ka khun kaba tipsngi, ka khun shisur shidur kaba phi kwah. Nga la tam sneng ïa ka jingsneng jong phi Mei, tang na bynta ka spah. Map Mei ïa nga, nga ka khun ba tam sneng. Mar shu dep ong kumta, i Aiti i khapbrip ki khmat bad i la khlad noh. U Lam hangta u ïam, i Iba ruh i ïam, Saphi bad u James ki ïa ïam lut baroh. U Lam u kynmaw ki por ba u pynlut bad i Aiti. Kumno i sumar ïa u bad kumno i peit ïa u ha ka por ba u shitom. U pang ka mynsiem, u ong, leit suk mo Aiti, u jaw sa tang ki ummat. U Syiem jong nga, Mynsiem jong nga, ïarap ïa nga, ïarap kloi mynta. Marwei Mynsiem.